Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kasing Federation of Khasi Jaintia and Garo People Southwest Khasi Hills District mendagasngi ka arpwe dari ukala lingkot arja arpesan hapo kecinalam uba kenes June Elnong Line President haringkat kidukhat ilahiar jurep ya ke Civil Hospital Maukerwan bad ya kenduru ya ke Medical Superintendent jong ke Civil Hospital Maukerwan ke Dr. Manrisha Lingdo uba kenes June Elnong Line habekran berkilat pathai khobor hadin ke jing jurep ulaong baka seng kalap shibun ke jing duna hapo ke jaka ajing sumar bat ki bakham kong san e kilong ke jing bom pat don ya ke ICU ke CT scan ke jing bom pat don ya ki Dr. Snido Dr. Khmat kumjuru ya ki specialist and general duty medical officer shu ulaong ru nalor kitei ke quarter jong ki staff ru kimdon bat kumbalong menta ki habban sa shabar ke separate MCH wing kabalong kebadan kam nak benta ki khna bat ki long kemi ba armet ru kampat dan kumta na kaliang uba kenis June Elnong Line ula dawa na ki bor ba daipet ya katanat ka kot ka khya baki dei ban penbiang no ya kitei jinon kam hapo ke Civil Hospital Maukerwan kabadei ke jaka sumar kaba ajing shakri ya baro ki nongpang jong ka district khnang ba ki nongpang khamtam ki baduk basuk kimdan kam shu ban let shadu shilong bat ki wei ki jaka to gani ka singi momentana kaliang jong ka seng FKGP Southwest Khasi Hills District ngilayo bane kandu i MS jong gani ka hospital jongi hang ni hamu kerwan gani ka civil hospital tinglayo bane kren bat i ke jing duna jong gani ka civil hospital ka jongi ngilayo ki babun ki jing duna ki badon gani ka hospital ka jongi ha po yun district namar ba tang doktor sendik dok ngim don dari doktor kemar nginom don hajing sisala debyo ya sanction pus kat kum gejing atu jung MS hari haduk mentang empat don di doktor tang ni doktor medik sin spesialis via day bat physician ru ngimpat don to doktor medicine spesialis o general duty medical officer ngimpat don kini ki doktor ki ba day ki doktor spesialis ki babun ki haban pej haji niraru namar ba ngimpat don haduk menta ti jing duna kan di staf kuartaru ki staf kuartar ki don naduk mensua por badang day tang ka CHC hari mentala pen kiu kerdani ni ka haga civil hospital hanrei ki staf kuartar pediki dang nek kaju ti ka penjenjar bah ya ki staf hapo jeng hospital ka jongi kalong ba empat don ki staf kuartar ki hapsa syabar tina kaliang jongi kum ka ban ngi kuaru ban dawaru ya kan ka MCW ban don la ka jong ki khna ki khunlung o ki kenthei ban ki khna ki khunlung khnang ba kan yarap ini hospital ka jongi ban haduk mentaru ultrasound idon tanggawi ke mesin tilada don arngut laingun kan penjenjar ya hospital tinggi don kam lakmnono arteli laitli ki mesin kabaya de beka ultrasound ban kumjur CT scan ngimpat don ke hospital ka jongi tena kaliang jong seng FKGP ngidawan naka department naki bor badai page ban subhaban penbiang ke hospital ka jongi hangne hapo distrik ka jongi khnang ba ki bapang ki bastom kan pensuk ya ki bakinom lecu seselong handrei hangni hospital biang lupa ki jing sumar tika ba ngiyo iru ki jing tristom jong ki staff ki naduk ki doktor hangni hospital ka jongi kalong sya ki jing kerkuna ka benta jong kani ka hospital handrei kini ki jing duna ki babun na kaliang jong seng ki pingi dawa ba pin penbiang no kini ki jing don kam hapo jong ka hospital ka jongi jong ka seng hadin bangila jurip ya kini jing duna kebiadai bagani hospital ka jongi tinggi kerpat ya ka sorkar jala ka jongi ban penbiang ini jing duna kebiadai bagani ka hospital ka jongi tinggi kermen ba nang di Syakmat kum ka distrik ngin yo kini jing duna hagani hospital ba nakaliang jonga sorkar jala ka jongi kan simkia ban penbiang ini ki jing don kam hagani ka hospital